ni bidang subha bat ni ai khublai session part na kam ta jong phi baro na kam ta Good News TV ni ai khublai step ka basuk bat ka comment na kam ta jong phi baro ka biju pe ka biju sha score ya ka tin ka jong blai ka jing pusan ka bungi yo lengba ka Good News TV ka jing pusan ha ka step ala pensyon rin na ka shithi ka bring kong yo honest ka lu ka basaw di khat ka bapra ka tin jong blai ka ong uta ubom it ithu ya ublai na ba ublay ulong ka jing it nam sedang ya kadika jing pusan kadika step da kawai ka jing tukhana syapang kawai ka long ying ka barbor ka judon na pring ka jing kulmar ka judon na pring ka jing bamya snow tho jing mot ukpa ka kme bat ka khon hakai ka sni ka ukpa jong ka ying udang lit jing lai ka kme ka don hayeng tang bala ka jing ka khon ka kme ka ya snow ka jing ti da ka jing khang ka lalet ban pli ka jing khang barang tak kalai i langot ki beriu ki bela rangba ba ha ka kerta ku basam fusan ha don repos na mi ai ka pet shaki ka i ka dur khmat ka ba iter khom ka dur khmat ka ba snow si ba i ku ba ki thangan da ka mensim ka ba kelut ka la khot ya ki ban rung hayeng bat ban bam kat ba kala ban ai na ki jing bam ki ba ka don hayeng iwai nei tai kita ki langot ila ong ukurum jong phiu dan hayeng kata ka beriu ka jubab idang lek terai ba din sawan sakhandiat por ita iteman ni jubab ni na bang ni hado ba indawan kani ka beriu kala snusen ay ki para din kaptu kani por lawan poi to kurum jongka bat kalai thu ba shaphang kita ki langut kita men ki bawan wa cheu utau kurum wong ki ki lek khot no paru ki sheyeng menta bangala poi hayeng le se ki kwa ban ya kendo yanga ka kami ka lek bat kalai wer biang kita ki langut kita men bat ka ong bat kata goi ketemen ka ong menta bat ka kani ka kurum jong tau bru ka ong menta bo kurum jonga uladon hayang ale se wan rong bangan yo ban ai bam ye phi kawai ne kitiki laingot temen kala jubam kong ka kerteng jonga kari ka spa ini iwai ka kerteng jong i di ka jingjob ini iwai pat de ka kerteng jong i kari ka jing i boro laingot ngimla ban rong ka ying jong phi ka jo ka por khile ye thu kurum jong phi banjit yamu ukwa nangi bangin rung la ukwa ka spa ni ka jing job ni ka jing it ukpa bulu sngowi ka ni la ong ni la ka kurum tung nya jit ka spa khnang ba bangin don kam ban thiet ka ek eru kan khamsuk ka kurum ka long em tung nya jit ka jing job namar haba job ka spa ka nam ka burom kiawan lang kat bakini arut kidang yan ni akumta ka kun ka badon lang hangta ka ong papa mai long ni bangin khot i ka jing it khnang bangin la bani penlut por lang shing shisem de ka jing it kupa hang la pet ka kame ka la pet kupa baro laingot kila baro armut kila sngo bulung banya sngo wi kata ka jing kren nang ka khon jongke kumta baro armut kila minjor ri kata ka jing ai jing mot jong kata ka khon kila light bat kila wer ri kata ka jing it ban wan rong mar kumta baro laingot kila rong lang hapo jong kata ka yeng ukpa ka kame ba ka khon kila kendet ban yo i pat kila kenli kumno ba piong ba pimnga ban rong lang bor laingot kawai ni kita teman kala jubab pi lada pijet e kaspa ka jing iet ber ka jing job kimla ban rong lada pijet e ka jing job ka jing iet ber ka spa ro kimla ban rong handai namar ba pijet e ka jing iet kumta bor laingot ngila ban ya rong bat ban yai sa bat pi ki parlok ba ik shithi ka banin kong yo honest kan ba saw khot ba khat ru ko ong u blai u long ka jing it unu ba yai sa ha ka jing it u yai sa ha u blai but unu ba yai sa ha u blai u yai sa ha u kum ta ka jing pen kan mau ngi baro kum ki banget ka long ba ha bangi jit ning kong ning sharp ya u blai u balong ka jing it ya ki ai baro an sa ai lang tam hangi kata ka long ka jing kular jong ka tin ka jong u blai handai wa ba ublai wan hadin jong ki ai baro ka jing in ka jong hi kan don ha pedeng jing kulmar we no tho wong you can't fight it and even if you do it will always win love wins every single time when we join hands and fight for it just like it fight for us even islands are connected by water nature knows that without connection there is no love and without love there is no survival. Pimla banile persya ya ka bat wat lada pile persya ru kan job maka kajing it ka job man la kapor habang ya snokti ban yo ya ka
kumba ka persyang banyo yangi kumba la penyaso ya ka daulan nong da ka kum taru ka mariang ka tip ba klem ga jing yaso don jing it ba klem ga jing it don jing im kata kam ga jing shisha ka jing it ka job lut ya baro ang apostol Paul namar ublay ulong ka jing it Henry kalong ka jing ma lada ngundan ya ublay belong ka jing it ha ka jing im jangi ha ki yin ki sem jangi ha ki jing ya day ki jangi shwa bangin mit na layang tungin yet hato ublay ubelong ka jing it udon ni em ha ka donot jangi iway pi iway lada em kum ki bangay tungin pinti kana bat ngin jit ya ki ay jangi ni ka pertay hendangin kot yu jisu ha ki donot jangi namar haba ublay ulong ka ubelong ka jing it udon ha ka jing im ka jangi ki jing kerku ka jing kular ka jang ublay kinde wan tuit kum ka umjer ha ka jing im ka jangi ka maman la ka singi ublay im kerku na kam ta ka buram jango amen ni duai ni ayu eme atruai namar kanika ketien ke jamai ke bamla penyo hangi ke bakot ke penken mau yangi ba melong ublay ubadap de ke jing it bat melong mame batang mame hi ke jing it klem mame nginum la ban i iru em truai yarap namar kata hasyo bingin mit ni lagi jong ki yang sem ban sedang gi kam gi jam jongi angin mit na yang rengkat bat me ubalong ke jing it ba yano ki bangi kendu akilenti ki sengkien kanu katam ka bangi ngitray ngin le bat ngin jabru da ka jing it namar ngidon yame ha senda jang ngidon yame ka jing im ka jangi bala ngidon yame ubalong ka jing it ngin la ru ban long ka nuksa ka ba na kam ta jaki weipat ki bangi kendu ka jing im jangi ka man la ka sngi yalam mamengi lemba jong ni ka sngi baro ko we ni IT hame ka jong jisu ni duai amen